Uta uba ïeit ïa ka jingsngewbha un long briew ba duk. Uta uba ïeit ïa ka waiñ bad ka umphniang un ym long uba riewspah. Wat long hapdeng kiba kyrni dih waiñ, hapdeng kiba bam lalot ïa ka doh. Naba uba buaid bad uba bam lalot kin poi sha ka jingduk, bad kaba samthiah kan pynkup ïa u briew da ki jaiñjot. Kiba rwai ïa ki jingrwai ba thala ha ki sur jong ka bela, kiba thaw ha lade ka jingtem ba thymmai kum u David, kiba dih waiñ na ki khuri heh, ba sleh ïa lade da ka jingsleh ba bha tam, hynrei kim sngewsih namar ka jingjynjar u Joseph.